Khubor baro shaka thup Khuborjylla ka donbosco media network. Kimat ki bakongsan mentaka sni Shillong. Da u Dr. Bosco marbo se ka VPP ha ke election shiteng samoy na Shillong. Pelat ka BJP khat khandai ngot ki kertong MDC ban yakun election GHADC. Ban pendam ka KSU ya ka signboard NHAI balatho bakla ya ka kerteng clearan. Mentai na pai shiki Khubor ki bakhambanya. Ka election committee jang ka Voice of the People Party VPP ha ka tarik Lber kalapha shaka state executive committee ya ka kerteng jang u Dr. Bosco marbo kum u kertong ka party ha ka election shiteng samoy sha Lok Sabha na Shillong parliamentary constituency hadien ka jingklat no jang Dr. Ricky AG Singkon ha ka khat khandai tarik rempang menta usnam laong ka kerwo palapha da unong aiktin ka party Dr. AW Rani. Hadian ka jingmi Khubor bakadon ka jing terwa ya ka kerteng jong Dr. Bosco marbo da ka state election committee jong ka Voice of the People Party ban yakun ya ki election shiteng samoy shayeng dorbar Lok Sabha na Shillong parliamentary seat ha ka jaka jong Dr. Ricky AG Singkon. Habaya kran ban u Dr. Bosco marbo ha ka lai tarik Lber hajar pun reu uni urang ba ulaong ke ka ba ka party kala ibet haban shim ya ka jingkit kli watla ka dei ka jingkit ka bakhya ulaong ru deban pendam ha ka jing betha ka party kum unong tre jang ka party nalor kata ulaong ru kumbanadu basdang ka party kalabu ya kimat jingkular ha ke election manifestation kini kin sahi kumju ulaong endang yai budin niki dien jat jong ulet Dr. Ricky AG Singkon ubalakran hapo kayeng dorbar parlimen halor kimat kibayadei bat ka inner line permit ban penrong ya kaktir khasi haka kernit ka bapra bat ya upod usam lada ngayo jing job en bud dien ya baro kini kiman ulapan kun kini kini ya banong kini jingkit ke bakia ke ba nagarian jungi kum ke party ke banyapan shim hoi ni subunut shibune ya ke jing klab no jungi Dr. Ricky AG Singkon merong UMP me jungi na klab no ti la do ti ni happen shim ni senjam pamenta banyapan ni kendu ke bai election te nakalian do jonga hi PDI ka state election committee juga VPP kala recommend kerteng juga state committee ban nongkum kurtong na komentar ga by election kaban sarong shen lese te na kalian ni juga te ke ba na kwa ban ong ba kum ka party la de mangane mo mangali into ne menu kiban bi bujdi ya is Dr. Singkon te kawai hi ke bang kwa panong bang ngin happy ban pentulun ya ke ba ingila det ban kula shop ba house nan arajar arko sa hak manifesto ujungi kata hi in happen ya budin happen ya three but ke bang kwa panong ba kini election di awak election dia mensutu kita ini happen ile but ni kemen perlu bangin job yang election dah kecing kersan jong ki pai ba ini happen ya le ya kata dengan keren shota kata hi nomor ba ini dah happen ya le election ban keren palat dia kata kampung dah tu state election kalau ibet ipi tapi lagi pi macam ya kata ngan sim ya ka kum ka jingkit kli ke bahwa ke party kala ibet ya ban sim ya ne benta te ngapan pendam ni ha ka jing peta chung party kumong yupi ha ka bian juga Voice of the People Party te ni long tang ki nong tre chung party te ni haban pendam ni ha ka jing kata ka jing don kam juga party te ya ta tengah beliau ini suatu yang kecil ni ngan syukran dia kata mo apa pipet ya ka ni ka kam hi ke ba ni i kata ka kam
ben syakri pai ba hoi kana ko beran kam hoi ka kam hikai ru bede ke cing sa kam ko ba ngastelat ha te ngan pit bede kin kumlu ban adjust ya kan ki atli namar ngan supatai bakar kum ko provision hi jong ka ordinance jong NEHU but jing ajing pun juga parliamentary committee hiru hal organic issue ki no hikai university ki dan kata ya kepada ki la rupan wat ban hikai wat ban MP ru ndai ya kata pada MP kata kata kam jinga yang secret pada nama ba kemau MP kam hikai ki ke ba ngaru ngai ba tinggal sampai pada kuno ban le kata te tangi so tutang ki ahli ki matin jala jing ka LP berkhati nasiba ngidang sakut kini ki issue ki ba lasem ki ba kam ya than ru kawi kedega tu mo pi la ong kedega spang ka ichidu katu kedega bang hap an ya budin kumla ka yang ka parti jung ngi labu ka manifesto jung sem ajar sa pat kumye ka ILP ru tingin hap yon baria budin hi ka tu te ya kata ni kula hi supaya ba bangin nang yai budin ngamla ban omongan budin le kum ka parti ngin yai budin ni kata kan gejing kula jungi siau pai ba hari election ka ban salon fish budin pi house name ajar ka khindan ha manipur ka dan ke BJP ki ILP han ni ka dan ke BJP ke Meghalaya kami ILP ni tang ba kami ILP buat ka khasi jentia ke kentin khasi jentia na ka preamble jung ka Bengal Eastern Frontier Regulation ruang tu ka shaweng penban tiang tu ngimla ban chu khain petang ba ngim dan hak sarkar ngindo dan ngindo hak sarkar nginyo kini gili ki issue ba ngila ban ba ngilahi ban ya budin ban yu wala dai ngim dan sarkar ban wat kamu pada petang ba pilihan sarkar ko bangila ma pakan Shillong be te kata kali ga cingap cang ngam nam ong ke ke kamar banyak ke parlimen ka long karang loy parat balik keren ni kata hindi ke bangin le dia supaya ba hari election ngan bu ya kata ka jingkran hak ta nong ke bangi la bu ha ka manifesto ka ba jongsem arajar aku sa ngen nai peteng ni ka tu but ke ba ni kwa ban ai kata kaya ke jingkura supaya ba kalong bai ya kidin chat chung I Sir Ricky Ibrong MP chung I la lekno ni ai peteng ni kata ni ai ka BJP hakalai tarik Lber kala pelat pat ba ya ka thup kerteng jong ki khat khandai ngut ki kertong ki ban ai reng ha ke election MDC Hagaro Hills Autonomous District Council GHADC ka ban salong ha ka shipau tarik ya yong menta usnam kumbalong hadu menta baru ki parti ki lapan kre ban se Jylla ki kertong ban ya ai reng na ka benta ka ni ke election MDC Uba Wan Kit Bok Poshna, General Secretary Meghalaya Pradesh Committee, ulapan bena ya ki kerteng jong ki khat khandai ngut ki kertong ha ka ni kasmi. Ki noyalam ka KSU Jowai Circle ha ka lai tarik Lber ki lapan damno ya ka kerteng shnong bala tho bakala ha ka signboard jong ka NHAI ha Somer Lad Bypass Jowai West Giant Hills District ka bala tho Khaleriat ha ka jaka Kliriat. Kani kamdeshu kasien ka baningkong bakum kini kijing bakala kilajia. Henry labun sin wat ka bang kala tho bakala. Amtip lakadon kajing persang ban kala kerteng no ya kishnong harilum khasi bat jantia. Hadin baki pat ba kila ujor syaka seng halor kani kajing bakala marmar kaseng hakajing alam jong uba iwan mi pawa President Jowai Circle rengkat bat kidekot. Kila let ban pa pendam no wood ya kani kajing bakala bala tho hakate ka signboard. Kaseng kala pa penbet ya ka NHAI da ka batho ya ka spelling ka babet ya ka kerteng jong ka shnong kliriat hapo shibenai. Kaseng kala batharu ya ka NHAI ban penbet habaro ki signboard ki kot ki sla bat ki digital platform jong ka halor kani kajing bakala. Hakaju kapor kaseng ka kentu ya ki dukan bat ki office ban tho shai de ki spelling ki babet ya ki kerteng shnong knang ba kanum ya lambak la ya ki pat ba bat ya ki nong lek nong wan
Biang dah, biang. Bada kitu ki Khubor ngla poish ka bakut tat hadu bangin daya shan biang khublei shibun.